Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Uwei briew ula Lait naka jingiap haga wei ka jingjia kaba sngosi ha Karjat railway station Maharashtra. Kaba udang mut ban kiew ya karel kaba yang iaid tangba ula btuid baroh hakaba ki kejat kila hap syapo tangba udang la ban bat how handle badan shwa ban rong syapo jang kani karel kaba latip ka train number wei ar lai CSMT Pune Express ha platform number 1. Katkum ka video naka Divisional Railway Manager Mumbai Division Central Railway uni briew ula persang ban kiew ya ka C1 coach bat hakata kapor ula btuid baroh ula hap hak jang karel bat ka platform tambah ula yo pat ban baroh la danru ki bawan ban yarap yu ya uni briew la yu i da u pointsman Sorop Kumar Singh ubalap ha ya train manager ban sange ya karel hadien bala sange ki batrei jong ka tanat railway kila pet chakani ka chaka ban se yu ni briew nakani ka jingjia नशीब गाड़ी तर थांबते ना